Katanguk pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jingi jong turai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong ublay lembad ka jing selok jong men sem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi kohan men kopara da ka jing sngurit hakmat ka jong ublay to ngindem yala ka jong kamon bad kerpangai hakan ek step ngi pediang yalade bang yelong kinong pop hakmat jong u. Balang baga jing pediang jungi bangi long kinong pop hakmat jung u bangi penmap nak banta ki pop ki bangi lele ak jing em utrayu map utrayu saj upen khoj ki pop jongi baro bat bangin long kita ki breu ki babidor ban pediang yu ha kane ka yu chorus Bakhuid te kumta to kengin pai khmat shu da ga jing snguret lang baga jing duai jungi nga phla hau blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang lalai pop shibun Dagi jing perkat, dagi ketin, dagi kam, dagi jing leklet, dagi jing lek palat junga, dagi jing lek palat junga, dagi jing lek palat bakrawe junga, namar kata ngakerpa dia kamaria Bakhuid, kabaya isa kate seti, ya ke angel berkirukut, badepi kohan men kopara, banduai nak kebanta junga, how try ublay jungi. Ublay badan bor baro unis ne yingi. Madalama bagi pop jungi unyalam yingi. Sya ka jing embam jukut. Amen. Ko blaze ne yangi try can rad ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko nong penim jangi penim yangi Tong ini aduai, hakane kamas ke Bakhuid, ngiduai kerpange, nag banta jong iba ben rowel hasya, ba irake kesngi kha jong e manta kesngi, ngangu yublay nag banta ke jing em, ke jingej, bat ke ying kesem ke bawl ai boblay trakan rat, unang ri kendong ya ke jing em ke jong i, banang yo ke jing kot ke jing kia, hakamer bat ke mansem. Banang la susu ban ban sekriu trai lang ba ke jing em babha jung i kum unong trai balang kum ukpa hinga sem kum juro ngi duai na ke benta I
Alba bat Iban Karbani mentah kinang penkra yalade ban sedang ya ka state of formation novitiate nadul asyai ke Sngi ai botrai unkurku kerdo ya gejing temu babaha ka babaki kiladon ha gejing ban kamtame ya kene gejing yai lenti ka bakerpang gejungki kat bagidang penkra yalade hakine ki arsnam kisnam jong gejing pule ha ka novitiate ban penkra na banta ban shim ya gejing smai ha gejing long runiam jungki hapo kaseng jongki sister SABS ngiduwairu na kebenta kemensim balakladno jong i graceful marangar ai boblay traikan rad un ai iru ya kejing jathaj bom jukut hakahima beneng kejung u berkumjuru ngiduwai na kebenta i Alberts imli bama iru inyo ya kejing koi kejing kia hakamet bat kemensim berkumjuru na kebenta i kun jong i harvisian marangar bama iru lengba kejing ej ukpa kibai ngasam inang yo e kejing klan hakamet bat kaman sim inang he anang san ha kejing tebru ha kejing teblay kerpang hakane kesngi ngiduai na kebenta kaman sim balaklatno jong i sister Toms Maria SABS ibadai na ka Dimapur province baklat menmit hakapor khatway baje ngiduai kerpang na kebenta i sister Toms Maria ai boblay trakan rat unkur kurdo ya i kamtame unmap ya kipop kisang kilat kitam kidona keba ilale ha kane keperthei badunyew ya kikam babaha keba ilale ha ke jing jung i kum sister badunyelam ya kamesim ke jung i sha ke jing supneng ngiduai ru na kebenta sister provincial jungki bat baro ki sister ki batrai keleng saudang ke perthei kamtame jong ka Dimapur province damar ke jingdu jungki ya iwe dekat jong ka seng ban giduai na ke benta ki bayi ngasam i mei pa ki hanman ki para jong i sister Toms Maria bablei na kurku kerdo iki rukumcu bakin la ban pediang ya ke ke bablei la le ha ke jing jungki lengba ke jing sim no ke jung u ya i na kane ke perthei to ai ngikerpat koblei badan bor baro ba kamansim jong sister Toms Maria bat graceful marangar kisakri jong me kiba melakhat ban ban sakri langba kejing long roniam bat kejing Kristan na kebenta kejing kejung ki yaw Kris kiba kilayat hakalanti kejing bajanai bakandup Shat kemen ha ke jingwan ke borom jong me bat rengkat bat ki hanmen ki para ki jong ki ha ke hima daut ra jing Yesus Kristus ukon jong me ubu imat basan shar rengkat bat me ha ke jing long ka wei jong omen sem Bakhuid ublei jinam la jinam amen. Kajing pulih nak kitab Joshua ha kito kisngi u Joshua ulakren hakipait ba uong. Menta, namar kata, tuting burom ya utrai, pato syakri ya hakajing sngur mensim, pat hakajing shisha. Bread no ekiplay, kipakik pahajung pi kilamane, syashiliang kawa. Pat hari Egypt, pato syakri tang ya utrai. Badlada, pimmon syo ban syakri ya utrai. Tujit no menta kasngihi, Yano pin syakri. Layak kiblay pagkipajong pi kila syakri, hakitain, kiba syalendet kawa. Neya kiblay jong ki amor, kiba hakari jong pi, kiri jong pi kisyong. Ngayala dete pat kaying kasem jonga, ngin syakri tang ya utray. Kipait ba hangta kila jubab, horkit hordang, ngin ino ya utray, ban syakri ya kiway pat kiblay. Nabadai utrai ublay jungi, ubalawan lam yengi, bat ikikpa jungi nari Egypt, nakaying jinglong brau, bat ubala le katu kita kibakraw hakmat jungi, ubala yada, yangi baro shilenter linti, kadbangi late, bat hapadeng kipait briu baro kibangi layait ng ba, bat utrai ula bread krat nakmat jungi,
ya ki pait penriu baro, ya ki amor ki belasyong hakane kari. Namar kata ngiro ngen syakri ya utrai, namar udei ublei chungi. Henry u Joshua ula ong haki pait ba. Pimla ban syakri ya utrai, namar ba ulong ublei upa Bakhuid, ulong ublei upa piriang. En om map ya ki jing pen ken hukum chong pi, ne ya ki pop chong pi. Lada pilendet ya utrai pat syakri ya ki blei nongwei, hangta en pen pai pat en pen shitom ya pi, pat un pendu pen khoit ya pi, wat la ula lep ha ya pi. Ki pai ba pat ki la jubab ya u Joshua, Henry ngin syakri tang ya utrai, hangta u Joshua ula ong haki pait ba. Pilong ki sakhi persya ya ladehi, haba pilajit ya utrai, pan syakri ya u. Kumta ki la jubab. Ngilong ki sakhi, te ula ong, te kumta tu bread ikiblay nong way ki padon hapedeng chong pi, bato pendem yala kada onot sya utrai, ublay ka Israel. Kumta ki pait ba ki la ong ha u Joshua. Ya utrai ublay chungi ngin syakri, pada kaktin chung u ngin kongu. Kumta u Joshua ula yate kejutang bat ki pait ba hakata ka Sngi, bat ula tauro ki ain bat kiritiniam nakabenta chung ki Hashekem. Te u Joshua ula tho ekinikiktin haki kitab chung ka chingken utplay. Nang ta ula shim uwe uma ubahe, bat ula bo ya u hangta hapo uding peti hakajaka kentang chung utrai. Bat u Joshua ula ong ho pait ba baro, hakmi une umau unlong usaki persya yengi, namar ula yos ngeu ikiktin baro chung utrai, kiba ula keren hangi. Enlong namar kata usaki persya epi, yok pilet thok ya ublei chung pi. Hadin kata u Joshua ula pano ya upait, uwe pa uwe shala ka jaka. Hadin kine ki u Joshua ukun unan, usyakri utrai ulayap, enda uladap shispa shipos nem kerta. Kaktin jong utrai. Sam kadreu, maban dreu spa prakutra. Mulai antifon ke bawah. Hallelujah.
utrai don rain card but pi ka jing pule na ka gospel but ku kat kum u Matthews hakata ka por kilawan yalam ya knaret shau Jesu ba unbu yala kikti halor jongki but ba unduai kisenran kilamai ya kita gibreu hanrei Jesu ulaong sha bagi knaret kinwan shanga wat khang yeki namar kahima beneng kadei yakum kine te ulabu yala kikti halor jongki but ula late no ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ni ki bala he ki bala san ki bala rangba karata haga jinglong ka jingi lada ngi pej ban ngi puson yala ka jong ka jing em ngi du no ka wei ka ba krpang e ha ka jing em jungi kata ka dei ngi du no ya ka jinglong ka ba ngi don kum ki khna ka jinglong ka ba ngi don manchwa kum ki khna ngi tip ha ba ngi pej ya ka jing em bat ka jinglong jong ki khna bat manga ma phiro kat bang gedang long gedang don ha ka jinglong khna ngi don kata ka jing loloi ha ka jing em ka jing loloi ha ka jing mot ka jing perkhat ka jing loloi ha ki kten bat kum juru ki kam ki jam hanrei menta pat ha bangi pej ni poson yala ka jong ka jing em ngi du no ya kata ka jing loloi ngi du no ya kata ka jing khoj ya ka jing soti kat bang gedang khna pan menta ru ha pa pi pej ya ki khun red ki jong pi ha yingasem ki khna ki dang don kata ka jingkloi ban snuthu ya ka e ka bama pi pikran ya ka e ka bam pi pisneng hanrei kat ba kedang he ki du no ya kata ka jingkloi ban long kita ki khna ki bas ngap sneng ki sedang ban le prasha ya ka e ka bama pi pisneng pikrau haba pi pe ya ka jinglong jonga na jung pi kat bang kedang khna bat kum jur haba pi pe ya ki jinglong jong ki khon ki jung pi haba ki pile bakla ki pi ong ngam map yanga kilong kedang don kata ka jinglong bakloi ban map ya ka jingduna ya ka jing bakla jong pi na jong ki wei ki knaret habangi pe ya ka jinglong jongki ki don ka jing shania bat ka jing IT telan ya lare haukpa bat hakmi ne hagito ki basumar ki basukhari ki bapet ki bakme yeki hanrei kat bang gedang he mama kiru kat ba gedang he ki du no ya kata ka bor jong ka jing shania ne ka jing IT ya kito ki bapet ki bakmi ki bari ki basumare ki kane ka dai ka basisha ka bangi yo I halade bat ha ka jinglong jong ki khna red ki bamanta kat bang gedang he ha ka jaka bangin nang penne pansa ya kata ka jing loi jong ka jing em ngi pendap pen ban ya ka jing em jongi da ka jing auria jong kane ka prathei kat bang gedang he hak kejaka bangin nang ri kendang ya kata ka jingkloi mat sngutu ya ki wei penban ngi pendu no ya kata ka jing sngutu jung ki wei ngi watlat kumno ban penram ya ki kumno ban pendu no ya ka jinglong babha jung ki wei kat bang gedang he hak kejaka bangin nang dan ka jing shania ya kito ki bapai ji bakmi jing yangi lane ki bapendap ki bapenbiang yangi lane hajaka bangin nang penroi kata ka jing shania how blay uba ayingi kana ka jing em uba aying kana ka jing uba ayingi kana ka jinglong brew man brew ka jinglong do ka jinglong snam ka jingi ngidu no ya kata ka jing IT but jing shania how blay ko hanmen ko para manta kas ni ujisu pan kan mau yang abade phi ningkong na shabe to ken menta ngin sedang ban pen ro biang ya kata ka jing loi lui jong ka jing im jongi kumbangilong lane ka bajinglong ka bangidan kum ki khna hakapor ki badang red kum no ke ngilaban pen roi biang ya kata ka jing loi ngilaban pen roi biang ya kata ka jing loi da ka jing IT ka jingi yala de hoblay da ka jing IT ka jingi ya blay bat ka jing pediang jungi ya ka e ka bamu u hika yangi lane uptha yangi banle ha ka jing em ka jungi
Bada kajik persang jungi ban kiar na kino kilat kibasneu kiba penlong yangi ban duno ya kata kajing lului. Kamta me kajing IT kajunga kajung piyala de ya kijing auria jong kane kepertei kajing auria jong kane kajuk kajungi kabamenta. Lada manga ma pingi IT yala de ha kajing auria jong kane kepertei kajing sneu jong kane kepertei kajing subaha jong kane kepertei. Lada manga ma pingi IT la de ban persnu baha ya ka kten ka thalik ke jungi ya ki khmat ke jungi ya ka met ke jungi klampep ngi du no ya ka jing loi jong ka jing em hanre lada manga ma pi ngi persang ban kentai la ne ban kiar ne ban bread ya ki ne baro jungai na ngi klampep ngin yo byang ya kata ka jing loi jong ka jing long khna jongi sakawai pat ka ba manga ma pi ki bala he ki bala san ngidan kam ban pusan ban pet kmi ban ngirai ban le ka jing em ka jungi ka dei ka ne ngidon ki khunret haying hasam ngidon ki khunret hapo ka imlang ka salang ngidon ki khnaret ki badang lului hapo ka imlang ka salang ka jungi lada ma pi kumukpa lada ma pi kum ka kmi lada mangi kum gnong yalam jong ka ne ka ri jong ka ne ka imlang ka salang jong ka balang jungi lada ngi kwa ba ki ne ki khunret jungi kindon kata ka jing lui ha ka jing em shirnta ka jing em jungki ladang ikwa ba kini ki khunret jungi kindon kata ka jing kloi ban snuthu ka jing kloi ban map bat ka jing IT yala de bat ka jing shania hanga bada pi bat kumjur how blay ubal ai ki ka jing em ubal ai ki ka jing ngai ubal ai ki ka ne ka jing long breu ni don kam ban ri ban sumari ki da ka ba ni hikai da ka ba ngi pen I kanuksa babha haki kajing hikai kasdang nalaying nalasem omdei hakai mlang kasalang omdei hapo kaying mene kajing hikai kamdei ban sedang hakas kaying school kamdei hapo kanu ka jekahan rai kajing hikai kababaha kadei ban sedang naying nasem kae kajing hikai kabapi ai kumukpa ne kum kakmi haying kata kami bat kanne hakadanut hakajing em hakiktin kitalik jong ki khon ki jongi lada ma phi kumukpa lada ma phi kum kakmi pm hakajing em kajing kran lorni yaki wei lada ma phi pm kajing em kajing penben yaki wei kajing penrem yaki wei lada ma phi kumukpa lan kum kakmi pm hakajing em jong kajing de kajing em buat tenglang lada mangi kum ki kimi ki kpa lada mangi kum kinong yalam jong ka im langgas alang jong ka balang ngi em kajing em ka balangkar klempep kine ki khon ret jungi kin du no ya kata kajing loloi jongki kin du no ya kata kajing kloi jongki ban map kajing snut ho jongki ya ka ei ka ba mangi ngi snang ya ka ei ka ba mangi ngi pen I ki du no wat kata kajing IT kajing shania yanga badepi bat kumjuru yoblei kane ka bau jisu hikai yanga badepi menta kasngi ko hanmen ko para lengba ke gospel u jisu ong kahima jong kahima breng kalong bat kadei yakum kine ki knaret ngatrai babaro ngidon tang kata ka wehi ka thong banlong ki briu ki babha hakane ka prathei banginyo ya kata ka jinga e ka jingkurku ka jongblei banginyo ya kata ka burom kanam kadba ngidang im hakane ka prathei bat kumjuru hakmat jongblei ladangi kwa bamanga mapi ladangi kwa bagini ki khon red jongi menta kin roi hakata ka jingloi loi kin roi hakata ka jingkloi jongki ban map ka jingkloi jongki ban IT ban chania how blay but hanga badapi kibala he kibala san ngidei ban ai nuksa babahaya ki ngidei ban hikaya ki lengba ki ktin ki mangikran haying hasam lengba ki kam ki bangile haying hasam lengba ki kam ki bangile hakaim lang kasalang bat kumjuru hapo kabalang gejungi kohan men ko para kanai kadai ke sur ka bablei ukhot yanga badapi menta kesngi banle den mata kadau token ngin persang ban penne pensa ya ka jing lui ha ka jing im la jong marwei om dei ban pet ya ka jing im jong ki wei han re pet ya la ka jong ka jing im kum no phi im kum no phi le ngitip bat phitip ya kata la da mangi ngitip ya ka e ka bangile
ya ke e ke bang im larangi persang ban penne pensa ya kata ke jing lului larangi persang ban penne ya kata ke jing baha larangi persang ban penne ya kata ke jing kloi jungi ban senuthu ya ki wei larangi kloi ban penne ya kata ke jing kloi jungi ban map ya ki wei larangi kloi ban penne ya kata ke jing IT ke jing siania jungi ya kinong pet kinong kmi bad yaw blei klempep ngin he ngin san ha kata ke jinglong knaret jungi bad klempep habangi don ya kata ke jinglong kumgi knaret ublei unkur khu kurdo yanga badepi ya ka yinga sem ga jungi ya ka imlang gas alang ga jungi bad ya ka balang hi barok away ko hanmen ko para ha kane gasngi ngi duwai na ka banta kine kijing e gijing kurku bad ngi pan ka borno blei banginang la shu ban im ka jing im ka babha kajing im ke baliloi kajing im ke basania ke ba itilut yala dei haublei bad hagi bapet ki bakme yangi en yoro yo Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ke jingej nga ngej haublei pa badan bor baro onong tau ke beneng ber ke kendau parau Jesus Christ kon ba mare jungu utrai jungi ya balapun no mensem bekoj ya balakhan ke mare sala bain no popin Jesus Pilatus la sana pnaiu la ya balatabiu la ya arsh ke bayab agasngi ke balai la mi pat ni ke bayab kiu sabneng song ke monoblai ke bab tau no ke bim ke bayab ngangai hau mensem bekoj akabalang Katolik bekoj agajung selok rekoj agajung habiki pop agajung nipat kado pad agajung embam jukut amen Lai spa prakupa. trong cả chính ý trong ý la đánh ca stem lu so ba da do ambra kutra blek te bra na marke chimpo ko bra chne ila panyang ko bang ito ni so chikla ko ko ya ra ya blek chunam amen ya ni mi ai ti lu ya ra try shim yaki akti jong mengi it Toduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long mapriang huna kemadu blei pa badan bor baro tran piang kenya na kti jong pi na kebenca kajing ro bat berom bat kateng kajing u kajing matoy ngi bat balang bakho jung u baro ka wei ha kajing isne jong me ko trai ngi kerpat to priang ya kajing terwa jong kaying kasem jong me babaro ha kajing rap jong kajing da jong me kanom du no ya kata kabangi layo priang bat kan yo ya kajing janai kabane junom dau kres utrai jungi amen Utrai udon rainkat bat pi do kentiu yala ki danut songinai utrai ublei jungi da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jungi bat kajing penem yangi haman lakapor bat kajaka ban ai ngu yeme ko kenrat ko pa bakhuid ko blei badan bor bat bom jukut
leng bau trai jungi u Jesus Christ. Namar ma u ken marwei u breu u bala pediang ya ke jingyap. Knang ban penlaj yangi baro na ke jingyap. Ma u ken marwei u breu u bala jet ban yap. Knang bamangi baro ngin im junom hame. Bad kumta rengkat bad kekenuhon ruai jong ki angel ngiaro yame ban ngi penbena da ka jingkmen. Bakhuid try, Bakhuid Lait-ïa, neng ba percaya kita, daka buram chong me, wayo sana Saitjaiñ. Wayo sana klemkut, wayo sana you play tonight. Ya Roh you tabawan, agak keteng utrai. Wayo sana Saitjaiñ, wayo sana klemkut, wayo sana yublay chunom. Dasisha melong Bakhuid ko try ka thamay jong ka jingkhuid baro. Damar kata ngi kerpat yame to pan khuid pan kantang ya kine ka jing terwa jongi. Dag bapha yaman sim jong me kum kamjer halo jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ. Hakapor baladino yu batala kaman snobha ula pediang ya ke jingsha shutom ula shim yokpu bat kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi. Ha kaju korkom endala layabam ula shim yukukuri badak baingu biang yeme ula ay hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bom jukut ya kabaen penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Lam yu ne ukpu pani de na kane kakuri ipen na kajing yap jong me ko try tadadu menwa. Namar kata ngi bapan manta ya kajing yap bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bad kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar melanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me da kbas ngawret ngi kerpad ya me mangi kibayo banta kamet bad kasnamo kres ngi long kiba lapan yetali kawai daw men sem Bakhuid to kan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatlak kapertei bato penjanaya ka ha kajing it rengkat badulio ukpa Bakhuid jungi ubulbet ubishop jungi badbaro kilengdo token mau ya kishakri jung me graceful marngar kerpang
Sister Toms Maria, ibana kaseng ki Sister SABS. Ya ki ba melakot shalade na kane ka prathei. To ai ba maki ki yalong ka wei badu kun jong me ha ka jing yap kum ka jong u. Kin yalong ka wei ru badu ha ka jing me pa jong u. To kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei. Ki balayat ya da ka bakarman ya ka jing me pat. Bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me. To padiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me. To isnei yang ibaro ngi karpat ya me. Baringkat bat kamaria tesoti Bakhuid kakmi jong ublay. Ujesa Bakhuid ukurem jong ka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid. Ki balapens ngubahaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit banyo bantalam ha ka jeng imbom jukut. Bat baganiro bat pandan burom ya me daw kunjung me u Jesu Christ. Dau lembat u badhau kan long hame ubleu kpa badan bor ha ka jeng long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka boram bat ka jeng ro junam la junam. Amen. Kumbal hukum yang ngi daw nong penem, bat kumbal hikai ngedaktin blay ngi nur banong, kok pa jungi ubah habeneng kelong Bakhuid akarteng jung me, kanwan kahima jung me kelong kamon jung me ha kendeu kumbah habeneng, to ayeng ngi menta ka jungbam jungi kabahala ka Sngi, bat tamab yang ngi kerengkan jungi, kumbang ngirugi mapi ke bless new yang ngi. Badwat yalam yangi sya ke jing penshoy. Henry depan la yangi na ke basneu. To pen la yangi kerpat ko try na ke jing sneu baro. Ha ke jing sebun jong me. To ai jing suk jing sanya ke Sngi jungi. Kenang ba. Da ke jing rap ke jing isnei jong me. Ngin lai barabor na ke pop. Bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro. Kat ba ngi deng ap kemilenti. Ya ke jing kermen Bakhuid. Bad ke jing wan pat jong nong penem jungi. U Jesu Christ. Junam la junam. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me. Ka jing suk ngai api, ka jing suk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi. Henro yaki jingai jong kabalang jong me. Bad ha ka jing sebun jong me. To ay ka yaki jing suk bad ka jing atali ka way. Kat kum ka mon jong me. Mame ubem basensyar junam la junam. Amen. Kajing suk utrai kadan barabor rengkat bat pi. Tong ini terwa ya kadak kajing suk iwei ha iwei pat. Kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Kunlang rojong lume. Hai wan ra kajing bom sukut ini ke priang ya ka. Prajit ada kajing Nam jume perman raga jumshat ke namnya dan lang ba ke jing isne jume to pai kan long ke jing da ban sem ya ke jing boy ke jing lain rakin lagi pop na berteng los senayani oh kulang keep up kapten Tuhan jing suk yangi Hakmi ukun lang brod jong ublay Hakmi bakidno yaki pop jong kaprathei Suk yangi bala shakhat shaka nege jing kawai jong ukun lang brod Ko kan rad nam shong hok naman rung apok kaying kajunga and resh ong tang diktin kaman sim junga kan sakiyahi kaman bat kas namo Chris kan ribat kan yalamingi sha kajung imbom jukun amen
Chris. Kamapis namo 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 Chris. Gok pau bahabaneng, to ai bagajinget kabamalai yangi, au kun jungme Jesus Christ, men jungi bagataledeng. Jingkan syahabaneng, ai bagata kaju kajingai kan pansapriang ya kajing kemen bagajing suk jong nong suspa jungi hasatla kapratei shame koble jungi balakurku jinam kan long kaburam bagajing aro jinam amen kokpa jungi babaneng kalong kabakut teng jume Maria kepada berkecingai putra dan Tuhan dan tajung tempat
Menta pada kapor kecing amen. Kaburam hak pa pada kun pada mesin Bakhuid. Kalau menkong kumju mentam barabo jinom la jinom amen. Dongin ya duai. Doai bagai jengkenya jong kabalang jume kan pen mentoi ya kemensim jong kisakri jong me graceful marngar but Sister Toms Maria SABS ngikerpat ko try kenang ba maki ki bala yo pediang ya kene ka sakramen jong ga jingis na Eucharist kinyorung ha ga jingis lok jong u lem bat kirko jong me daw Chris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badokun badamansem Bakhuid amen kilik suk e basakri utrai da ke jing yamap jong pi mar kaliang is ngamu ya blay no va sang spa lai pulai Jesus Christ.